Ki briew ki jong U Blei, nga wan ïa kaban ai khublei ïeit ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. La kham slem mynta na ki daw ki bym lah kiar shuh, ngi la kum pynslem ha kane ka jingkren ha ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Te sngewbha ban ïaishah bad ngi. Te ha kane ka por ba mynta ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit ïa ka jinglong kaba map. Ka jinglong ba map. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa ngi, un hikai ïa ngi katba ngi dang kren bad ai ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit bun ngi ïaksaid ban ïoh ïa ka jinglong ka jong U Jisu Khrist, ka jinglong kaba map ei. Ngi kwah eh ban map, hynrei bun ngim lah bad ngim don ïa kata ka bor kaba napoh. Ka jinglong lane ka karakter ba map U Jisu Khrist ka long ka jinglong kaba sngewrit ka jong u, uba shu dap beit da ka jingïeit bad ka jingjemnud, uba don ha u kata ka jingshah slem bad ka jingsuk, bad uba long ka tyllong jong ka jingïeit, ka thymmei jong ka jingïeit bad ka jingmap. Ngin kynmaw, ka jingïeit bad ka jingmap ka long na ka tyllong jong U Trai jong ngi. Kaba nyngkong, ngim lah ban san ha kata ka jingdap biang lane ka jingdap ba pura jong U Jisu Khrist, lane kata ka fullness ka jong u, lymda nyngkong eh ngi pynmlien lane ngi experience ïa ka jinglong kaba map jong U Khrist. Nga ngeit ba lada nga hi da lade ngam pat nang ban map ïa kiwei kumba U Jisu Khrist u la leh, ngan ym pat lah ban long kum U Jisu ne poi ha kata ka jinglong kaba dap biang. Bad kane ka long ka goal jong u Apostol Paul ha ka shithi sha ki nong Ephesus 4:13. U ong ba ngin ïoh poi sha kata ka jingthew ka rynïeng, ka jingdap U Jisu Khrist. Ba ngin poi sha ka jingdap biang ka jong u. Bun ngi ïaksaid, hynrei tang shipor ngim lah bad ngi kheiñ noh. Ngi jingrwai ban long kum Jisu, ban long kum Jisu. Nga sliang ban long kum ma u, Trai ïarap ïa nga, kata ka long ka jingrwai ka jong ngi. Ngi shem ba ka jinglah ka jong u briew lehse kan kynting ïa u shalor. Hynrei nga ngeit dei ka jinglong kaba bat ïa u hangta. Ka dei ka jinglong kaba khatduh ki briew ki sngewthuh. Nga ngeit tang ki briew kiba map ki long ki briew kiba khraw. U Abraham Lincoln nga ïoh ban pule, u ong, hato ngam pyntroiñ lymne ngam pynjot noh ïa ki nongshun jong nga haba nga pynlong ïa ki ki paralok? Kane ka kyntien jingmap lane forgiveness, katkum ka Oxford Dictionary ka ai ïa ka kyntien map noh, ka mut ban pynjem, ka mut ban shu kheiñ noh, remit, ban kheiñ noh. U Ïoannis u thoh ha ka Gospel ka lynnong kaba 19, u Ïoannis ka dkhot kaba 34, ba uwei na kita ki shipai u la sum ïa u na ka krung. Bad u la sum da une u sum. La thoh kumne kumne ruh, la mih noh ka snam bad ka um. To ngin bat ka snam bad ka um ka mih na ka krung jong U Trai. Ngi shem hangne ïa ka jingshisha kaba khraw eh. Uto u shipai u dung ïa ka krung jong U Trai jong ngi. Bad ka la jylliew ha kaba ïa ka dohnud jong U Trai la pynpei ne la pynpait khala khala. Bad ngi shem ka snam bad ka um ki la kyrsia, ki la kyrsei, ki la mih. Bun ki briew ki dung ïa ngi da u thylliej, ki kren beiñ, ki insult da ki kam ki jong ki. Shisha ka pynpei ïa ka dohnud ka jong ngi. Bad ka jingkylli ka mih, kumno ngi pynphai kylliang sha kine baroh? Kumno U Jisu u pynphai kylliang? Ka Baibl ka ong khala khala ka snam bad ka um ki la mih na ka krung ka jong u. Ka snam ka kdew ïa ka jingmap ei. Ka um ka pyni nuksa, kawei na ki nuksa ka long kane ka jingïeit kaba kynja Blei. U Jisu u kren ïa ki wah um ba im. Ka jingkyrsoi jong U Mynsiem Bakhuid na ka dohnud jong ngi. U Paul u thoh ba la bynshet da U Mynsiem Bakhuid, haba ngi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid u theh buk buk ha ka dohnud jong ngi. Ba kata ka dohnud jong ngi kan long ka dohnud kaba la dap tang da ka jingïeit ka jong U Blei. U bynshet ha ki dohnud jong ngi ka jingïeit ka jong U Blei, ba ngi lah ban ïeit ïa kiwei, ba ngi lah ban map ïa kiwei. Shuh shuh kumno ngi ju pynphai kylliang sha kita kiba kren bym dei? Kumno nga pynphai kylliang? Ka jubab katkum ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit nga dei ban tyrwa, ne khala khala kan mih kaba nyngkong ka jingmap bad kaba ar ka jingïeit sha kita kiba sum lane kiba pynmong ïa ngi. Kaba ar, don kiba map ïa uta uba leh bym dei lane kata kaba leh bym dei hadien shiteng snem, hadien shi snem. Hynrei kane ka dkhot ka ong khala khala, ka snam bad ka um ki la mih, ki la kyrsiah, kaba pyni ïa ngi ba ngi dei ban nang ban map noh khala khala bad ban pyntuid ïa kane ka divine love, ka agape, ka mut ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit kaba khlem buh pud, kaba ngi ïoh na ka shithi sha ki nong Rom 5:5. Ba ïa ka jingïeit jong U Blei la theh ïa noh buk buk ha ki dohnud jong ngi, ha ka khyllipmat kaba ngi ïam, ngi duwai mynstep, ngi pan ïa ka jingïeit jong U Blei. Lymda ngi pan ïa ka jingïeit jong U Blei, ngin ym ïoh jingïeit nangno nangno. Ka Baibl ka ong hangne, naba ïa ka jingïeit U Blei la theh noh ïar buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid uba la ai noh ha ngi. U Mynsiem Bakhuid u theh noh ïa ka jingïeit jong U Blei ha ki dohnud jong ngi. Don uwei uba kawang maw ïa u soh ñiamtra, bad khala khala ym hadien shi taïew lane ar taïew lane bnai, u ai ïa uta uba kawang da ka um soh kaba thiang, kaba tuid na une u dieng. La kumba u soh ñiamtra u ong, "Ei, khublei shibun phi kawang ïa nga." Ka jinglong jong u soh ñiamtra ka long kaba thiang. Ai ba ngin pynmih kumta ïa ka jinglong kaba map jong ngi bad ka jingïeit jong ngi sha kita kiba sum, sha kita kiba kren beiñ, sha kita kiba insult ïa ngi. Kane ka long ka jinglong lane ka very nature jong U Blei, ka jinglong jong U Blei, uba shu map ei, uba shu map noh hangto hangto hi, uba shu map noh hangto hangto. Bad U Blei jong ngi uba dap tang da ka jingjemnud. Ha ka diengphna u pyrta, "Ko Pa, to map ïa nga. To map ïa ki, naba kim tip kaei kaba ki leh." Ko ki ba ïeit ki jong U Blei, ka la dei ka por ba ngin rep bad pynmih ïa ki khyndai tylli ki soh jong U Mynsiem man la ka sngi. Ki khyndai tylli ki soh jong U Mynsiem ka dei ka challenge ba ngin pynmih man la ka sngi ïa ka jingim jong ngi. Ngi lah dei tang haba ngi dem ïa ki khohsiew jong ngi man ka step ban pan bad ïai pan ïa ka jingïeit jong U Blei ba yn pyndap ha ka dohnud jong ngi. Ngi hap ban san. Kane ka long ka jingsan ha ka jinglong lane ka character ka jong U Jisu Khrist, ba lada ngim san, ngin ym lah ban map ïa kiwei lane ngin ym lah ban ïeit ïa kiwei. Ngi lah ban ong na ka shyntur jong ngi, "Nga map ïa phi bad nga ïeit ïa phi." Hynrei kaba nyngkong ka jingmap bad kaba ar ka jingïeit ki dei ban mih naduh tyllong jong ka dohnud jong ngi. Haleluya! Kin mih naduh ka tyllong ka dohnud ka jong ngi. Kata ka long ka challenge kaba khraw ïa ngi ki Khristan. To ngin shemphang ïa kane ka pharshi ha ka gospel jong u Mathaios 18 ka lynnong. Phi lah ban pule 23 haduh 35. Hangne ngi pule ba u syiem u la map noh, u la map ei ïa ka ram kaba 10,000 ki talent. Ki ong ba shi talent ka shongdor kumba 1 million dollar. Te 10,000 ki talent ka long kumba 10,000 million dollar. Ka long kaba sngewsih ban ïohi ba une u shakri ha kane ka lynnong kaba 18, uba ïoh pdiang 10,000 million, u U sdang ban pynïap ïa uto u briew uba u shah ram tang 100 suka lane 1 dollar. La ong ba u la kem ïa u bad u la na ka ryndang bad u la set byndi ïa u. U kynrad u la tip ïa ka jingjia baroh lada phin pule. U ong, me u shakri bymman, ïa kata ka ram baroh kaba nga la map ïa me, naba me la kyrpad ïa nga, hato kam dei ïa me kum u para shakri ban map lane ban isynei ïa u? Lada phin pule katu ka dkhot kaba 34 u ong, u kynrad u la bitar. U kynrad u la bitar bad u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom. Kiwei kiwei ki translation jong ka Bible ki ïathuh ïa ngi, kita ki ksuid, ki tormentors, kiba pynshitom ïa u briew, la ha ki dkhot met, la ha ki jingpang bapher bapher, kiba ym koit shuh katno katno ruh, kine ki mynsiem bymman ki wan bad ki teh mraw da ki kynjri ki jong ki ïa u briew. Ha ka dkhot kaba 35, kumta u Kpa jong nga, kumta u Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi, ka mut ïa ngi ki khun jong u, ïa ngi ki khun jong u, un leh ïa phi lada phin ym ïa map uwei pa uwei ïa la u para naduh la ki dohnud, naduh la ki dohnud. Ka jingkylli ka long, hato ngi lah mo ban buh dor ïa ka dor ba u Khrist u la siew halor ka diengphna? Hato nga lah ban buh dor? U la map lut ïa ka ram jong ngi bad mynta ngi la laitluid na ka jingteh mraw jong u Soitan. La thied ïa ngi da ka dor kaba rem. Lada phin pule Kam ki Apostol 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 15, ngi pule hangne ïa u Stephen, u Khristan martyr uba nyngkong eh, uba la map ïa kito baroh kiba kren beiñ, kiba sdang ïa kaban lynthem maw ïa u. O, u duwai ngi shem, u la dem la ki khohsiew bad u la pyrta da ka ktien bajam, A Trai, wat thew ïa kane ka pop ha ki. A Trai, map ïa ki, wat thew ïa ka pop jong ki. Kito baroh kiba don ha kane ka dorbar, haba ki la khmih ïa u, ki la ïohi ïa ka khmat jong u kum ka khmat u angel. Ym dei mano mano ba ïohi ïa ka khmat jong u, hynrei kito kein kiba lynthem maw, haba ki la peit shaiñ ha ki khmat jong u, ki ïohi pynban kum ka khmat u angel, ong ka ktien ka jong U Blei. U don ïa kata ka jinglong jong u Khrist. Bad kata ka long ka jinglong kaba map. Ka jinglong kaba map. U kup ïa ka jinglong lane ka karakter jong u Jisu Khrist. Une u Khristan martyr uba nyngkong u la ïap noh. Hynrei ainguh ïa U Blei, ha ki jingduwai ki jong u, U Blei u la pynmih da u Saul jong ka Tarsus, u nongshun ba khraw tam jong ki Khristan, uba la kylla long u Apostol Paul uba khraw. Ka mynsiem buhnud buhsni, lane kata ka grudge, ka sohkhliang, lane ka mynsiem bym map, kam snoh ha uta lane kata ki briew kiba don ïa ka jingdap biang ne ka jinglong ba map. Kiba don ka jingdap biang u Khrist bad kiba don ka jinglong kaba map. Ka jinglong kaba map, ka jinglong kaba map, ai kan tuid na ngi, ai kan shlei hapoh jong ngi, ha man la ka second, ha man la ka minit, ngi kloi ban map noh, ngi kloi ban map noh. U thied ka jingkthang, lane kata kaba ki ong ka bun cancer. Kam lah ban pynsniew ïa uta u briew uba kup ïa ka jinglong ba map u Khrist. U nongshun, kine ki nongshun, ki mynsiem bymkhuid, kim lah ban leh beiñ, kim lah ban pynshitom ïa u briew uba kloi ban map. Ka don kawei ka jingong lane ka jinghikai pateng, ka tradition, ba ka kyrteng jong utu u shipai Roman uba dung ïa ka krung U Trai u dei u Longimus. La ong u don ka jingshitom ha ka khmat ka jong u, bad katba ka snam ka tuid na ka krung jong u Jisu, katto katne drop ka tuid ha ka khmat jong u. Bad la ong ha kane ka tradition ba une u Longimus u la ïoh khiah hangto hangto. Kane ka la pynkynduh ïa ka pop jong u bad u la ïoh ïa ka jingpynim. Bad u la kylla long u riewkhuid uba khraw. U la ïalap ïa u Jisu Khrist da ka jingshlur bad khatduh u la long u martar uba khraw jong U Blei. Kane ka jingïathuh ka long 100% ka tradition. Hynrei ka jingshisha ka ïeng skhem ko ki briew ki jong U Blei, lada ngi la nang ban tyrwa ïa ka forgiveness, ka jingmap lane ka jingïeit sha kita kiba pynthut, sha kita kiba pynmong ïa ngi. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, ka long ka challenge kaba khraw ïa ka jingim ka jong nga bad jong ngi ban ïoh ïa ka jingdap biang ka jong U Khrist. Khatduh kawei ka meaning, ka jingmut na ka kyntien Greek forgive lane map, ka dei release, ban pyllait noh. Da kaba ngi map noh naduh ka dohnud, ngi release noh baroh ar. Ïano ngi release, ïano ngi pyllait? Ngi pyllait nyngkong ïa lade, bad kaba ar ngi pyllait ïa kiwei de. Bad hangta ngi ïoh ïa ka jinglaitluid kaba shisha. Ka jinglaitluid kaba shisha ka long nga map ïa lade, nga map ïa kiwei de. Ka wan ka jinglaitluid kaba shisha. Ka jinglaitluid kaba shisha ka dei kata kaba ngi tip ïa kaba dei ban leh, bad ngi don ruh ïa ka bor ba ngi lah ban leh ïa kata. Da ki million million ki briew ki tip ba dei ban map noh. Hynrei kaba sngewsih kim don ïa kata ka bor kaba napoh, ka bor kaba napoh kaba lah ban leh ïa ka. Kim don ïa ka bor lane ka jinglong ka jong U Blei. Kim don ïa ki khyndai tylli ki soh jong U Mynsiem. Kim long lively kine ki khyndai ki soh jong U Mynsiem. Ka jinglong ba map kam don ha uto u briew. Ngi dei ban pynduh jait ïa ka sngi jong ka jingbymap. Ka sngi jong ka jingbymap kan rung hapoh jong u briew. Lym kumta ko kiba ïeit ka jong U Blei, ngin sahkut hajuh. Ngin long kum uto u briew uba la kiew kyrkieh ha ka lieng ha kawei ka janmiet. Bad u la sdang ban kieng ïa ka lieng, u khlem pyllait ïa u tyllai ba u teh ïa kane ka lieng. U la kieng, u la kieng, u la kieng baroh shi miet. Bad khatduh u sngewthuh ïa ka jingbakla kaba shyrkhei, ka jingbakla kaba shyrkhei. U khlem law ïa u tyllai na kata ka, na uto u dieng ba u la teh. U sahkut hajuh shi hajuh, hajuh shi hajuh. Ka long kumjuh, lada nga ngam kylla kaba mut, lada nga ngam map ïa kiwei naduh ka dohnud, ngam don ka jingïeit. Nga shakri ïa U Blei hynrei ngam don ka jingïeit. Ngam shakri ïa ki briew da ka jingïeit. Bad ngam don ka jinglong ba map. Nga long kum uto uba leit jingïaseng shi leit jingïaseng, leit jingïaseng shi leit jingïaseng. Bad ym don ka jingkylla ha ka jingim jong u. Sngew kumba u la ïaid 50, 80 snem, 70 snem u la shakri ïa U Blei. Hynrei sahkut hajuh. Ynda la peit bha, wow nga khlem map, wow nga khlem map, wow nga khlem map. Ai ngin bit ïa U Jisu. U Jisu la dep ong lypa, nang na nga, hikai na nga, naba nga uba lui lui lane uba jemnud bad uba rit ha ka dohnud, phin shem kaba jahthait. Uba don beit ka jinglong ba map. U Jisu u long uba don beit ka jinglong kaba map. U Jisu uba don beit ïa kane ka jinglong. To ngin pan na u, bad to ngin ïam, bad ngin ïa ïam na u, ngin pan na u, un ai ïa ngi, un pynkup ha ngi ïa kane ka jinglong kaba map. Bad ki jinglong jong ka pop bad ki jinglong jong ka doh baroh kin duh noh na ngi. Namar ka jinglong jong U Jisu un saiñdur bad un ïaid saiñdur ha ka jingim jong ngi. U Blei un pynlah ïa ngi, un ïarap ïa ngi ba ngin long kum U Jisu. To ngin ïa duwai. Trai, nga duwai na ka bynta kine ki briew ki jong me baroh kiba kwah ban long kum ma me ko Kynrad, ban ïeit bad ban ïoh ïa kane ka jinglong kaba map. Pynshet ha ki ko Kynrad ïa ka jingïeit ka jong me. Ai ha ki ka jingïeit ka jong me. Ai ha ki ïa kane ka jinglong ka jong me, ka jinglong kaba map ïa kiwei ko Kynrad. Ka jingai ei jong me kan tuid ha ki, ka jingpynlah jong me kan tuid ha ki Trai. Grant ha ngi ko Kynrad kiba sliang, kiba thrang, ban long kum ma me ha ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi Trai, naba ngi long kiba thylli, ngi long tang ki briew. Ïarap ïa ngi. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Nongpynim ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.